Hadian ba ka Sarkar Jilla Meghalaya kala sya itu kibreu ki basa kut sabar ka jilla banwan phai shala ka jong ka jilla bat katkum ka kendon jong tarat ka koit ka khya kini ki bawan sya ka jilla ki don kamban le quarantine habai de ba kane kari khasu channel kala lom khobor hakikat to kat ni ki snong ki bala pen khre ya ki community quarantine center ban jurep ya ka jing pen khre ka jong ki bat ha kani ka jing jurep jong kari khasu channel lalap ba kini ki snong ki labon kam ban pen khre ya baro ki jinon kam jong ki to ki ba haban le quarantine Habe keren bat orang bak senong mulai orang hep ubah her lombok war ulai tu. Bagi jeng pun krek kelaya syai ban menta ki ap satang ke jeng poi. Jong kini ki beliau ki ban sapoi la syai ke sengi ka khan ru teri ujemang. Kini quarantine center ngila pen krek na duk tu kami hi ka ba Maria sedang ye statement ka bala pelak do chief minister ba ki beliau ki bon phai na bar jala kin song hello jong gieng bat quarantine the whole family. Te kum ka senong ngila dep survey lupa ya kata. Namang ngila dep tip kino ki long yeng ki badon ki khun ki ti la ne ye ki bahieng ki batrai shabar tingla don lupa ya ki kopi hangi ki kita ki long yeng tenang ta kerja kumno ka ba wud hi kum ka office ngila shong ngila pakhan bangi sedang ban solve ki don ki long yeng ki ba le asil la ki wan kemot kin quarantine ki yeng jong ki hi tingla ikan do ikmi pa bat ngasu komen bat ki pa it's their pride nanong baki ong bai beling emla ban quarantine ki khun la yeng Te kidon pat kilong yang kiba lapet kan kayang kam ilong ya kiban quarantine don temen don ikmi kpai badang stom don ki khlung ni sungthu ikini te kamlong ngin habbu kanono jaka te hadian nang tu jarang khat kaba ngi kum kasnong hi wot ngi persang bagi identify arkli ki kawai ke ka community hall bat kawai ke ka school kan ka school ya bagi bu ka pitang wan ring mantan te andan nang ta ka jakum no hagaju ka sngi hi kum tu ngia ya communicate by video tay ong ba kan te to khat na tong dor ba nga kum ko ne to bang chong prakhat baro te ong so ka ba pi khat ma pi ngen se kran ngen ji phliu jong mot ti hadian lang ta ha jing kendu lang jong ka block ka ba mulai sin RD block ha jing lum jong video bat kum ju ru ka jing don jong baro ki rang ba snong da koi ka jing mot hingi ong ba ki brio le jong ki la on phai ni de ban priang ni ki hanrei ki long yeng ki bam biang halak snong ngen persang ban penyo ki ka jaka ka ban quarantine ni ki Dia kumta kisnong mulai berok hot hi kamut kiakit khia ban penbiang ki jong janman kisnong kidon bet la ki jong ki jaka ban quarantine tengi hangni play hi ka tu ka jaka kum pion ring mantan kene ka ground floor ma kadon kene ka grill tang koi kelenti entry kan rong sne tengen bu ya kami hang tu ba habaki ba yang ki wan namar phi ni yang hakoi kanong rim ba kum bolong manta hakini ki tayo gi baladem hagitu correction ka bayade ban sarkar kedon ka jingthot ya ka bam yo dan kidon kilong yeng ki baladem quarantine ru khamyo te mentang sungthu bakane kan ma jing e tek ni kran ba kmi pa bang su kumen ba kmi pa ru ngakli ko jing kali kalong hatu phila nem balgi wan phai ki khun phila nem man ai bam ya ki te session kata it's their pride nong baki ong ba blem lai lu jing khun tingi sungthu kata ka dei ka bapia ka lenti yangi ya ka bangin ong ikmi pa to ka bam penbiang mapi ka thia ka dem penbiang mangi te kamut hangni ngibu ikni kami bat ka hakni kami ki kmi ki bahayang buan bu bam ngin fix timing ngan pendep senam terasi kin wan bu ya ka bam hangni ande bila bu ya ka bam hangni kami kin safun ki khon kin wan sim ngi bat ngin persang lu bakin numra ikinu kitiar ya bakin hapan phai sia hanri kin long use and throw back ki song ki foil ngin bu ka ka dustbin garbage kan tu ya kabakin tap yang tu ente ba sa dispose ki te kata di ka wei kala kanti ka pang perkhat nam takabam tiangen fix timing la kalong ka breakfast ka lunch mau ka tea time janmiet ni la banong bat ka dinner ti kum joru ha ka jinge dai pat kum nongi accommodate ya kini ki bangin quarantine kene ka first floor hi imane ka de ka jaka ka jong shinrang ni la shna ka pang no ha wei ka kamera ngi da shna ka pang thai flaring ka tumantan ya ka jinge dai bat ka bathroom hong to Nilawan ra ya electric supply bakin connect mangin pelan kam emission ya ki nang ta kawat water supply ngila wan ra ya hadu itu ija kasum ngila shna karpang be itu kam sum kejongki kenang ta kindon kini ki rooms hagini ki rooms tik shenrang kumbolong mentang ngidon nyaw room tele asila da kiruna ngempat yo jeng khanut bro kumbolong mentang ngila yo hadu men kami kam saungut ki balap inform nga kum rong ba shnong bakin wan phai arngut shenrang arngut kan thai te kendang poi le shai te
kabangin persyang mentah namat kendon lu ki balik asi kendish bahayang mau kat kum gajing ya consult by medical officer jong zone IBDU kamot la ru yaki bangin bu hagajuk ke kamera habaki di negative cases kidi atak na gajuk long yang ngen bu yaki mau ada faan kawish tai kawish ni mungkin share gajuk ke room tambah distancing kal adon ha yaki kan tikirul ski babon ya ke bangin sasam hak yaki tu ki banwan po kan quarantine center kan Urang ba snong kan long umlong uba yarap nong rut habai kren bat ka kenhun ke jongi ulai tu bahadu menta ki dan hadu sangut ki nong snong ki bahap bende quarantine hadin ke jingwan phai no ke jongki sala ke jong ke jelam te ngila rai ta koi ke jingmut hi ba la kumnu ki dan kitu ki bam ki yeng ki long yeng ki ba umlong ban le po yeng namar ki yeng ki ret te ngila pen kre ya kini ka skol ni untuk kum play i na ka banta ke jongki mana kan no kupur ngila long ready ban pediang iki namar ki kon jengi tengi nges kam ru bah kalentia jeki mo boleh nyadai ki namar apa kiwan makin like kam tam ko kalenti nges kam bakan dan kanu pada nak kaliang jengi kasinong hi ngi ngenyarap iki kat ke bangila nak kebor jengi bat hak wede bat kini ka sekolah ni namar ba mau ki bahiyang kin mla ban wan ban ya salang ni nglapan krek kate hang te ka caka nam taki volunteer ki ban up berot sau kenta kenang bukan mi kanu mah kamtam lada kidai ki bas kin sa kin thai tinggal pen kre ki kate ke jaka syong jeng ki volunteer mot man miet ro shimiet kin dan ki volunteer hak bakin up nak kebenapan pet baka jeng syong sngan jeng ki bak lada kidan kanu ke jeng dan kam ngilang ki bal kloi kanungut ki dan ki ba ben le quarantine kat hadu menta sangut te iwei de napo gauti tu la le hayeng te kitu kiwe laingut ru kin le ayang nomor kabiang nakaliang jong ka help doktor lawan pen te nakaliang jong na blok gram sabak lawan ban pen te ka kabiang te kin le ayang te karhadu mentahi kidan sangut te iwe la poi hasnong hakini kisngi baladap te kini saungut te kin patpoi kin sapoi U Dr. Marco Mitri rang ba snong gamolai kenton masar ula kerpat ya kejinge trelang jong ke sarkar jela hakapan penbiang ya kinong le quarantine haman lagi snong ke sarkar menta karai ka ong ba lalon bala itu bala test negatif na po kalenti bikiwan ni haman le ka quarantine na po snong hasnong ni suthu gidon gibriu ki bala ban le hayeng la jong ba gidon gibriu kinum la ban le hayeng la jong namar kamle ke basuk lada wan phai wei na po Maharashtra no wei na po Rajasthan uba let's say hapok screening hapok surok ulong negatif kabangi ong biang let's say ula ban develop rate of symptoms hadin kasauski bo unsyong hapok yeng bon ong babarok kiti bahi yang ju breaking quarantine lang kamni ke basuk nama lada kidan si para saungut kibi kipasan ringut kemut bolon riu nyungut hayeng kini syong khop quarantine for kasauski lani apo prasni kumba pha sarkar kanjen jar si saya ki begini syak quarantine bolok sieng nama bentar bon pet ya ka thiet ka pet ka jongki mun pet ya ko ka kawa ka jing don kam ka jongki po yen kan no e ki bahing masam ki la ban sakri ki apu prasngi te nga tang snow day balada day hi bu one away ka di bendai pitang yu ban quarantine hande ka problem be kalong pada ya ka space hayang la ka yo nam ka jaka ka balong marwai ka kamera bun sya quarantine bun syong be tang u ban ki ki pakin pin segregate pin pinya pair yu naga hakalit kawan ani wala ka jing penong kami ka toilet na penong kami kai na ki para ki men ki jung hi kasam tila kidon ki bala kata ka bhae kidon na sinong jongi be ki sinong ngatip ba kidon ki bala pin quarantine hayeng tang thik tang tu ubriu na ka briu ki bon phai inde ada kadon be jing wan phai jing babun jong ki babun menta ki bangin tip ki yeng ki sam ki la nam la ban kita ke jing ya kata ka space teman tak jing non kam jong ni ubriu tiga pelong hu bementa bu khle lang bi bahi sam bat kum ka snong ka sarkar ka expect bangi ka snong in happen biang pada quarantine center nagiliang girekhot keseng samla snong kamolai kenton masar kilapan paulang ya kejinge snok tilang berkedor ba snong banya trelang ban penbiang ya kejinon kam jong ki bale quarantine te hakum hakani kapor ba ngia kendu ya kani ka jinge ka bakrau habman lagi snong hakaparthai brok away te ngimban si kum ki samla kum ka seng samla hi bani mi syakmat bani terong lang ya ki kam ki jam ba ka snong kaya kendu kini ki por kade ka benta ka ba hadu kata ha ka bangin penbit penbiang ya kani ka quarantine center ka ba na ka snong jongi ka labo apo snong jongi tingi hendrai kum ki sama ki badan ya ka jingit kli apo snong ngimran dien hakum kani ka por bani mi lang
ban ya kit lang ban penbit penbiang lang ya ke jing dong kam jong ke snong na ke benta ki nong song snong hi jong ke snong baro ko wai ka jing kabun nomor ba ngila jit ki volunteer ki bah ban ya mi ba na ka benta ban penbit penbiang ya ka quarantine center ni ngi ha ban pej ki kamera ngi ha ban pej bagi bathroom ki di ban long la ka jong nang ta ngi ha ban pej ki toilet ki di ban long la ka jong ki jing ki bun nri kumsi benta nak benta ban wan ra lang ya ban ya trelang nak benta ban ban ya nong ban trelang nak benta ban pensuk gitu ki logieng kamtam gitu ki buan sabar ki ba ladaki ong ban pensong quarantine po yeng kabu jing ki na marba lese ki don ki logieng ki ba ka kamera bon song la ka jong ro kimla te kata ka quarantine hieng kam don jing toy ke bangila ban anang ni ke bangila manirap nang ni nakalian jungi kumusik samla jong sunong ka pensuk ik tu kilong yeng kiba mat kita gijing kat kum ke jing tip balayo lum tang ke snong molai meroi ru kadan hadu live hotli ki community quarantine center saat li ki snong ki ba ka ken hun ke jongi kalayo ban sakhi ya ke jing tum khre ya ki community quarantine center kede ke snong pendang umyong mairang ba ka kinchi moria ka badan west kasil sesreng ha pendang umyong hadu menta kadan armut kisamla puli ki bale quarantine ha ka dorbar hall jong ke ne ke snong kat kum ke jing thu usarar snong ka pendang umyong uba bi semyong ula pentip ba kini kisamla puli ki bale quarantine ha ka ne ke jaka kishet hi la ka jong ka bam bat une usarar snong ula pentip ru ba kindan hadu sipongut ki breu na ka ne ke snong ki ban son phai sa pendang umyong kidon ke masih spa tammo tang ba ke bladwon phaswa kata ke lapoing basan pho ye san pho tam te menta pada ki da barang sa sabar ki dang buni tang ba ki bala tikna bon phai ka hadum tai bala report lang tan sipungot hoi bubun kin sa nomor ki dang bala trei ki dan kena bom pedep exam ki dan kena ke barang ki barang sa po ki hostel ki 4 like kin hap sa santu ting balong mata tikna ka de sipho kita sepungut ni dang yak takhle kin kumdo banya le nomor ba ka kene kam ke ba kam compare mana ju ge mo banya sa lumo lumai kam long abi pun biak tik petek ke bang la kum ya ka bam kadi iri pat pia penyan ka snong penyan ka gomen ya ka bam kadi kini kumut ki ni ong ba ki trayeng ge ban penbiang ban ti kum ba kalong mentai kini ki arut ba la sah ni na kaleng jo gomen kala pha itu ki marba mardi saki yang sam joki buat abang lapa kuntu ti kila penpoi bang ni bagi ni kena pasang ni ki set itu hi ni tu ketir bagi wara kemut kila kena kabeh ni kena kam wara ban ayin kila set bang ni habaya dei bat ka jingya jangai para beriu ne kata ka social distancing uba bi semyong ulai thu bakilap ya ka wei ka but bathmai balak ban pin ya jangai para beriu bat kata ka long da ka ba phak kup da ki shetri